ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkhia. Ka Shong ha ka Jinglong scam, bat Jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier, ka Kali ka ban san ya ka Lintia jongpi, ka la ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, lani phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo khandai hinyo lai. Hadian ke jinglap bagi office bagi Jaka Sumar jangka sarkar kami bagi Kim Jubut renti ya ke office memorandum ke bawah nak Ministry of Personnel halo ke bahak thong ya kitrai jela ke Nyautrap Youth Council minta ke sengi ke lalit banyak kendu yu bak polling do bade menteri sarkar ban pensngau shu halo ke te ke jingpen ken kini ke office ke sarkar kami habe kran bat kelap pathai ku bor hadian belade banyak kendu yu bak polling do Uroi ku par sindram ubri Presiden ke HYC sengkmi ulayat ho. Kat kum ke office memorandum na ke Ministry of Personnel ke bela bahak kerpang 100% ke bahak thongi ke samla jong ke jelah ke bedai bak ke posi bat di. Halor ke jing bambu renti na kaliang jong ke HYC ke ladawan ubak pol bak sarkar ke dibentuk lar lem halor ke ni ke benta. Kenang bagi kam balai kum hani hu ki kun samla jong ke jelah kinyo. Ke benta ke beningkong ke di halor ke reservation lani kajing bahak kam kerpang nam taki trai muluk kini ki central government offices lani ki nak trikam joka sarkar pedeng ki bedon apok kini ke jelang jongi kat kum kajing wat jingtip ke jongi haus nam arjasan hau arjan nyo bukum jur haus nam arja arkoa ka sarkar India na kabashay kala kren bah kini ki jaka trikam ki jongka ki bedon hang ni hapo ke jela ke jongi laki long ki jaka pulih kum ka nehu ka negrims ka neya bat kiwe bukum jur ki office ke jongka Akabai day bat ki group C bat group D kamu ki post ki bakhamren ka reservation nam ta ki ST lani ki tribal jong ta ka jala ka dai bandai 100% na ki post ki balat tenrei na kajingtip katkum kajingtip ka jongi ngila babun ni kini ki central government offices kim jubut yakini yakani ka office memorandum lani kini ki jing betha ki belawan na ka Ministry of Personnel jongka sarkar India di hakini kisngi ki beladap nak kalian jongka seng ngilawan bani kendu yo chairman jongka committee on social on welfare jongki ST but SC apa kejala jongka assembly di pak lakmen rumbui di mentah kisngi ngilawan pat bani kendu yo minister jongka social welfare ban kentu ya ke sarkar jela ka jongi ba kadai ban intervene lane ban pen ba kini kita nak trekam jongka sarkar India ki bedon hang ni apa kejala ka jongi ki de ban but dien but renti ya kani ke office memorandum jaka sarkar kami namar ko mengitip kani hu dang kini kisingi kala pelat ya ki post namta kita ki non teaching staff umut namta ki kam ki ba de hapo group C group D ki ban like kam hang te di ki spak teli hapo ni hu telada kani hu kabut renti ya kani ka 100% komut ki ibri ki jongi ki kun samla ki jongi kumjur ki pardok persnam ki jongi ki batre hapo ni hu kin yo ya kala ban yo kam hapo ni hu delada kani hu pat kambut ya kani ka reservation ya ka balapha da ka sarkar kami ngi snguthu bang kanlong ka jingdu nong yangi kum ka jai menteri khamtam dei ki trai muluk namar ba kani hu kan khot advertisement nam ta ka all India bat ngimla ban khang pat ikwi ki jai menteri ban tre hapo ni hu ti ngilai kren i ba pol mentan ba i nakaliang joka state government ka dei ban intervene ya kani kam khamtam e nam ta kani hu namar ka application hapo ni hu kan kut open December mdei tong ta ni hu re nam ta ki weiru lingi ong ba dei ban special case ya kani hu nang ba ka state government kan ai special direction ya kani hu ba kadai ban but renti ya kani ka UM ya ka bala betha da ka sarkar kami kata kadai ka beningkong kabaar ngilayu i ba ka sarkar jela ha kani ki penai ki bala deb kila penmi ya kata ka mission yang bala ong bala tip kum ta ka dream lang ni ka drug reduction elimination mission mo jong ka sarkar jela da ka jingmut hi ba bantek la kam ya ka jingdi berkumju ya ka jing khayi jong drugs but ya ka jing jelle jong drugs sang ni ka jela ka jongi di kawin ka jing ai jingmut jong ka seng ha ka ba ngiwan ban ya kendu ya minister jong ka social welfare ka long ba ka ya ka ni ka dream mission la pen create da ka social welfare department ha po jong ka dream mission kila ong ru ba kumnu bantek la kam ya ka jing ya dia thiet ya drugs ka de lang ba ban penteri kami kita ki fast track code lani ki special code akabai de ki NDPS cases kumbangi layu i lamba ki data lamba ki report ki verify ka East Coast Hills district ka East Giant Hills district ki cases jong kajinya dia thiet yo drak la jelai hadu kata-kata dai tak hadu menta
ya kini ki kes NDPS hadu menta ki shim la ni ki trial la ni ki bishar de ki nong bishar ki bala kum ki district and session judge ki bala khial pa ka kam kham tam yang ni apo East Kasil district te ka jingdawa ka jongi na ka sorkar jela ka long ba kumba pila bu but pila tho ha ka dream bandon kita ki fast track court la ni ki special court na ka menta ka nam ta ki NDPS case ngi kwa ba kani ka mission mo kumbalong ki wei pat ki policy la ni ki mission kim di ban chu sa ko tang ha ki jing tho ki ban itna tang ha ki jing tho anre omla ban trika me ka di ka jing dawa ka jongi nang sarkar jela ka long ba create no ya ki fast track court la ni ki special court hapo East Coast Hills la dolong pas sedang apo East Coast Hills bat kumju apo East Janti Hills nang ta sale Shakiwei pat ki district la ni ki district jong ka jela namar kumbakalong himantala da fi pet ya ki pending cases ki badon hapo East Coast Hills finlap kila de ki post nam wat kitu ki nong saki kham tam me ikirang ba shnong gi jongi ki ba ya rap yu pulit apor ba kem ki nong di drugs ki thai sa banwan hapo ko namar bele ka slam tan kani ka jing bishar gini ki stela da don ki fast track court mo kan penkloy bat kani kanang encourage ki bagini simbenta kumnu bante la kam yu drugs te na kalyang jong minister mentan ula pentip yangi ba ka first ever meeting nadu ba launch kani ka dream project kan long ka santrik jong mentau banai but hakata ka meeting ya ba on chair do chief minister jong jela kin sara ya kani ka jing dawa ka jongi ba ikmelinti ba kini ki banai ki bansawan le si ka sarkar jela kan sashnai taki special court la ni ki fast track court nam ta tangam taki NDPS case kabalai ka ba ngia kendu ya social welfare minister kalong ba pi la da fipet mentala katu kan isnam kilabon pala kini kijing di khamtam e kinong di ya drugs but kiju ki brio ki badi lakem di ki posin ki yo bill ki light ki le di biang di kajingwan ka jong im ta kasingi kalong ban penken ma ya ka sarkar jela bakadon kata ka an ka boong ka prevention of illicit trafficking of NDPS komot bapit NDPS Act 1988 lengba kata ka an la ban ditin yo brio hadu license claim bill kamut bau habitual offender la ni ubri bamelian bandi shudi ya kini ki drugs be fair pila banditi ni hadu license nam kam yo bil di nilayu iru baka sarkar jela kala snai kata ka advisory board mo hapo jong NDPS Act di ngikwa ban yo jing tip la kala don em ka detention hapo jong ka bit NDPS Act di ngikwa ru ban dawa na sarkar ba ndi badai ban penteri kami yang nikaan nemar bakumba kalong hi na dus nam khaknais pa pra nikaan kala don re tat hadu ni ka por ka bamenta 4 judan ba penteri kami yang nikaan kapit NDPS 1988 tingi so tenat ban yo jingtep na minister jong social welfare ba hadu menta ka police department kala pha khandai ligi kerteng syaka advisory board na ka banta banditi ni kini ki habitual trafficker la ni ki dongdi ki badi na ka da ki bun sien kala don khandai ligi kerteng ke police department kala pha bat kita kena teligi kerteng ka don hapo ka advisory board bat hadin kata ki sala banditi niki ringi ong ba kamdei ban kut tang kini kena teligi kerteng namar ngitip hi ki mdei tang kena ngot ki bun diki spangot kita ki habitual trafficker akri ka jela ka jongi ki ba syakem na ka we ka por we brio don diki shipo at totally ki kis ya ki bakum kita ki brio namar kapit NDPS ka aibor ba la dalap yo brio ba khayi more than once kombot bas ban bun sien arsien dan nilai sien kamseneng kum ula ban sya didin hapo ka bit NDPS kamut kani kan long kum kata ka deterrent la ni ka jing khanglat ya ki bakin nang le ya ni kan ni hakmat bat kan long ru ka jing khanglat ya ki wei pat ki badon jing thumu ban khai drugs mot gin sngo tieng no ba ka don ka ni ka bit NDPS kamut ba la da sya kem ki la ban sya set kai license claim light bill ti ka jing keren ka jongi mentan ha but social welfare minister ula pentip yangi bakanir kan ni kawin ki mat ka bamaki kin sa syong ha committee ka ba clear da chief minister ka santrik jong tau bana pat nakalyang jong ka sarkar jela kan ya kat bala lemba ka police department ban recommend ni ki kerteng jong kita ki habitual trafficker na baki la bacha set kan kom kanika bit NDPS Act 1988 kita ki dei lightly ki mat ki bangilawan bani ki social welfare minister